Ya roy try mangadap da ke jing sngongo yo blay ha ke por ka bamantai ka bangayo ban ya kren pat bat pi sa yisien na ka ktien ke jong blay bara ke sngi ka bamantang kwa ban kren ba kata ka long kumno bangin itu ya uriuniam na uriu blay la ne ka jing kali ka la ban long uai uriuniam bad uai uriu blay kumno ngin so thu ila diru langi de ki riuniam ne kumno ngin so thu ila diru bangi de ki riu blay ya kata ka jubab ngidan na ka ktien ke jong blay but ya kata ka juba bro lapen pau le lapen syai kedar haka jingjia ka belajar ke ktien ke jong blai ya ka belajaru haka jingem jongwe brio ya ka bangi laban itu ya kata ka jinglong riuniam but ya kata ka jinglong riu blai baka kerteng ke jong tau brio haka por ka baudang deu riuniam udeu sol jong ka tarsas na kwa ben puli ya ka ni ka benta ya ka ba unihi daladi upla ya ke ke ba ulong katin jublai ka ongkom ne ladangi pule nakikam ki apostol ka nang ka ba arpuar ka ongkom ne ngangalong ujiu yau balaka ha tarsos hakikilia henry la penang yang ha ka ne ka nong ba ha ka gejat u gamaliel balhika yang kat ka rukom babnia jong ka hukum ki department ngadas no shirham shapangu blai ka kumba pi baro pilong ha ka ne ka sngi Uniu brio introduce yala di uang ba ngadi ujiu. Lakai nga hatarsos hakikilia bat la penang pen start ya nga hakikijat u Gamaliel ude way nigi scholar uba kraw uba tip ya kita ki an ki rukam jong kanyam rim kanyam jong ki jiu. But uni ude uba start uba hikai bumde tang bo hikai upen syai ke baro Syapang katakan niam. Bat katahi kalau ai mensim shibon yeu niu breu. Yeu sol. Haduk bu dalong u bashit ham nam katakan niam. Bashit ham nam tau blai. Uang ru kumba pi pilong ki bashit ham. Kum tang ngaru ngalong u bashit ham. Kabumu du uang ya kita ki riu niam. Kumba pi pilong ki bashit ham. Ngaru menshua ngalong sisau tau bashit ham. Naga bentakan niam. Hindi tang bang asu shit ham. Mapipi pat le ngali ngadi u badale sisaru. Namar bangalong uba syong shit ya kata kaniam. Barkai ke bola le uang ruang ni. Bat ngalapin stom ben ya kani kalenti hadu kajingyap. Uang ba ya kita ki brio ki bayat ha kata kalenti. Lene lakot iki kerstan kong kita ki people of the way lene ki brio jong kalenti. Uang ba ya kita ki brio jong kalenti ngalapin stom iki bat ngadapin yap ru yaki. Daka ba khom bat daka ba aino shiki ying bendi ya ki brio shin rang bat kentai. Ngada kum la te iki bang ada set iki ha bendi wang kumba uta urang ba leng do aru bat kata ka jingseng temen basan baro kinya plasha pangjonga wang ba kata hi ka dei ka jingsi sha ba baro ki breu ki pla ki tip ya ka ka bangang along ya ka bangang la le na ka benta kita ken ki breu jong kalenti lani ki kristal wang nakiru ngalayo ki shithi agi para banget bat ngada letno sya Damaskus man sawalam ru ya kita ki badan hangta ki balakum sya Jerusalem ya ka ban yo pen stom ya ki ruang bangalayo ki sitiru ki ladan kita ki kristan kita ki breu jong kelenti baki ya don ru isyapo sya Damaskus uang habang layo ita ka jing tip da ka jing snow ship ram da ka ta ka jing bitar da ka ta ka jing dom da ka ta ka jing snow day ka jonga ban penduk ban pendam ya ki ngala let ru wat sya Damaskus ban let kem yaki ban set yaki ban penshitam yaki Henry kad khat kan riu ongkom ni tigla jakat bangadang let lenti ngalanang poi hajan Damaskus hamar shiteng sngi ba kendit lateng shan lep na beneng ka jingshai ba kraw baro saudong yanga tingala kelon kram hakendo bat ngalayo sngow ya kektien bala ong hanga sol balai me penshitam ben yanga Uang bakat mengadang yat lenti ban let sya Damaskus ngelajan poi hajan Damaskus uang ba shiteng sngi hagata ke shiteng sngi kendit kalawan kata ke jing teng shine lep na beneng bat kata ke jing shai ke bakrau baro saudong yanga bat ngalaklon kram hakendo bat ngalayo snow ya ke ktien ke belong sol balai me penshitam ben yanga usol uriuniam Uriu bashirham nam tau blay. Bashirham nam taga niam jangu. Uniu briu
umut ban lech ban penshitom ya ki Kristan ki badan had Damascus henrei ka tin jublai ki thu bahag ta ka lenti ke jong u ulamut ban lech penjot ulamut ban lech ban penyap ban penshitom henrei kaladon ka jinga tengko kaladon ka jinga syam kaladon ka taken ka encounter kata ka jinga kendo ka jinga tengko bat u Jesu hakashitang sngi kan san kawan kata ke jing tang shan lep uang bang ada kelon kram hamadan bakasur ke daang sol balai me penshitom ben yang nanget bu sol udah kedit ya ke kata ka bajau umpat Jumat kum kata umpat ju syam kum kata lesi umpat ju asngur ke bukum kata kala jauh klek kateng shan kata ke beneng kram u kelon hamadan udah yo asngur senan ikan ketien kabakot senan udah ke kerteng sol balai me penshitom ben yang tinggal ayat hu melong way atrai tiu layat hu hanga ngalong u Jesu bana Nazareth ya ba me penshitom ben mame kita rugi dan lambat nga kilai isi syai kata ka jing syai henry kim shim layo snow ya kata ka ketien jong tau balak keren hanga tinggal ngalong ayu ngan le atrai anda kum tau trai ulong hanga to yeng jot to kilet ru shi Damascus bani athu ame hang ta syapang ki ke baro ki belabu khnang ya me ban le tiha bang ampat imat namar ke jing teng shan jong kata ke jing syai da ka baputin na ki kti nga da kita gwi don bat nga ngalapoi ha Damascus kti nga jong blai ki atho ba kita gwi don lang baru sol kiloi kata ke jing teng shan henry ke shulong ba kim ya snow kata ke ktien namar ka ne ke de specific calling ke de ke jing khot ka ba kerpang ka ba utrai u khot yaw ni u breu ba kerteng musol jong ka Tarsus utrai u khot yu wong sol balai me penshitom ben nga bu ma deu e atrai wong adeu Jesu bana Nazareth u ba me penshitom ben baru ong kilet che Damascus bangan sabatay ya me ya ke ka ba me de man le baru ndaw ha aptin ni u da kita ki breu ki bayalam ni u ki bayadan lang bat u ulapoi ha Damascus ya thu ka tin jomblai bat u da matla namar kata ka jing teng shan kada ke encounter ka ba ne breu uba eat you blai ani tau reuniam uba eat you blai udah ya kendo si syai u blai katin jong blai ka ne te weu Ananias u breu blai kat ka hukum yau balapla babahada ki jiu baro ki bai shong hanta habolowan hanga udah yang hajan ong kosol upara jonga tomen yo pet pat te kata ka juk kapor ngalakmit chu bangala ong ru u blai pa jongi ula thung ye me ban tip ye ka mon jong u bal ban yo i yo tau bahok bal ban yo snow ye ka tien na sintur ke jong u Ananias long shisha medei mame namar me it palat yu blai hoi la dam pat sungu thu makna ye uru mela it yu tau blai badai heng ta uong ba mela yu i tau bahok bal mela yo snow ru ye ka ta ka tien na sintur ke jong u kabut boros kata ka de jing syakri blai kabulu syakri baik da kata ka jing sung thu breu ke jong mun da ka jabing breu ke jong u syakri blai henrei na marbu syakri si shayo blai na marbu u it si shayo blai wat la dau dei makna u reuniam ta de heng ta ke utrai umman ye u bon chulong tang u reuniam henrei u da kwa si shayo u bon long u breu blai ta de heng tau try da ladihi wan man yakendo da ladihi wan man yasham bau de yo snow ya kata ka sur ke jong u blai oh, kabos ngutenat pelat. Nama menyo long unong plan na kabenta jong u hagi breu syapang kita ke memelayo i bal melayo snow. Minta tie balai me pentut to yeng to shan pen baptis ye me. Sait no igi pop jong me. Ta ka khot kerpat ya ke kerteng ke jong u. Wade heng ta anda haba u Ananias ulawan ho sol haba ula dwai ula pek tu ki khmat jong ula ai tu kinti no melai i melayo snow yu blai. Pakala dai se me ban pen baptis kan. Balai me pentut sakai pat menang up nganget kalau don ru ka jing kren hang ta wong balai ngan kam pen baptis nrai o Ananias ong balai me pentut balai me mut pen slam lenim pen up ya kata to sha pen baptis ye me knang ban yo ban khot kerpat ya ke kerteng ka jong Jesu men yo sat no gi pop ki jong me oh kata ka de ke jing ja ka ba smol tenat ro kata-kata tedai yang ni lembaga ni ke jing ja ni yo reuniam bat yo reu blai
U riu niam u dei tabu shu shakri ya kaniam. Hoi u it u blai. U shakri ya kaniam. Henry habu shakri shisha da ka donut baro. U blai u pen pau ya ladi. Baru Jisu pen pau ya ladi. Wong adai manga. U ba me pen stamben. Tadai ta udah semua tu wong pleng. Kene ke lenti. Kaba ngangaya kam dai pleng kaba dai. Ngala pen shitam iki breu ki bam dai. Ngala isi iki breu ki bam dai. Ngala isi iki Kristen. Ya tu ki breu jong ke lenti. Pen ban kini nombot jong Jisu. Tadai ta uni. Ula yo mat ya ka jing pen kelah. Ha kata ke lenti. Na ka jing long riu niam. Sia kata ke jing long riu blai. Udah yo snow, udah yo i. Bat balapen kelah ya ke jing im ke jong u. Bat ngada semua tenat Hoi usol, udan ya ke kerdan, udan ya ke status ke jong u, udan ya kata ke bor, udan ya kata ke spa ke jong u, udan ya kata ke jinglong ke babiang lut nadong syadong. Ya ke jingnang ke jing start. Nadong syadong udan lut. But uong ri gini kikintian ladang ipuli ke city ke jong u si Filipi ke nong ke balai ke dekat besan ong. Bala ot sharing ah ke prasngi. Nagi kinja Israel naga jaj Benjamin. U Hebrew naki Hebrew. Syapang ke hukum u Parsi. Oh, syapang ke jing Shirhem u ba benya ka balang. Syapang ke hok. Naga ba naga hukum u ba klem jingram. Henry kita ki eke ki balong ki jing mentoy nga. Ya kini ngalanyo ke jing do na kamtau Chris. Ho si syaken ngalanyo ya kita ki eke barok baki long ka jingdo na kamenta ka jing ba kortam jong kata ka jingtip ya Chris Jisu ubau trai jonga na kabenta jong u ngala do no iki baro bangan yo syndrom ya ki khnang bangan yo ya Chris haleluya ka jing sngut tenat ka bala palat kita gikintin ke jong upol ho hadin bola pediang yo Jesus Chris hadin bu ya syam yo Jisu lapen kelawat ya ka kerteng ke jong u Saul show Paul riu niam syau riu blai. Ban ngai ngu utrai kini ke por ke pementa. Ba fi sngu thu ya la diro. Nga sngu ngu yu blai ba PPE yu blai. Ngai pishit ram ka niam. Ngam tip ka niam yu pidan re pidei riu niam. Pidan la ka jong ka niam. Henry da fi shakri sha yu trai. Da fi e sha yu blai. Fi tip nan. Pinya shem yu Jisu. Dei hang taun pen kalai fi don shibon ki breu ki badai ki riu niam. Kiba i shisha ya kanyam, kiba long shisha kata kanyam. Henry baki long shisha kata kanyam. Utrai ukwa baki kin itu shisha ya tau blai. Mdei bikin shi itu tang ya kanyam kata kanyam kabla shikai shipang utau blai, Henry blai ubam itu. Lada fi shakri shisha kanyam, lada fi kwa ban itu shisha ya blai. Ublai unsawan pau ke jing im ke jang fi. Shakri shisha ya blai. Ublai unsawan pau ke jing im ke jang fi. Bau tau blai mdei du way pat. Umdeu nu blai. Ubangi mi itu Henry udeu blai bangi itu. Baru tahi udeu Jesus Christ kan. Nganget fin saya syam baru try. Ngasungu yu blai ba PPE ya kan niam. Henry on pen kalaya fi naga jinglong riu niam. Saga jinglong riu blai. Upol ong kata. Tada ngapet ya ke kerdan ke jonga ngadei shisha ubla biang lut nadong sedong. Hoi la ot share nga kat kum kan niam. Haga sngi ke ba pra. Wong ngadei ke judge Benjamin ke judge ke ba crown. U Hebrew nak Hebrew ngamot ude ngamde kun sipia ngade kun original. Syapang ke hukum u Parsi ngamot ngade u tip namar ngade u Parsi unohi kairu jongkaniam. Syapang ke jing Shirhem ngau be ben ka balang padan we Shirhem kum be Shirhem nga Shirhem de tang apa ka donut ngada pen paus nan ya kata. Bat ngada pen shitam ben ya ka balang bat kita. Kibanget hau Jesus Christ. Bang ada penyap yaki, ngada penjenjar, ngada penkordit si saya ki. Wong syapang ka hok ru, naga ba hukum ngade ba klam jingram. Wong ngam 4 Julai kenu no ka pop. Ngam don jingram ru naga hukum nama ngapen biang lut hukum baro. Henry kita ki baro ki balong ke jingmentoy nga. Hoi ladau wong ladang imsa kata kan niam rim ke jonga. Ladang sa hai tai jinglong rim jonga. Ngayo jingmentoy shibun haga do. Ngayo ke jingero na ki breu. Henry, yakini nganyo ka jingdo na kamtau Chris, wong namar bangan yo yu Chris nga bando no ay gini ki baro ke banganga nget ya ki baro ke banganga don. Tadeng ta hab bando kenang banyo. Tadeng ta ba pinyo yu Jesus Chris, pihak bando no ay kata ka ba pipi don. Pihak bando no ay kata ka ba pipi nget, pihak bando no ay kata ka ba pipi it, ya kata ka ba ken buram, ya kata ka ba piken sarong. Pihak bando no ay kata ki.
kenang bapinyo yo Chris. Upol ong igini kikintin. Kita ki balong jing mentoy nga henre nga nyau ka jingdo na kamantau Chris. So oi shishaken. Bar nga nyau iki aka baro ba kilong ka jingdo na kamanta ka jing bahakor tam. Jong ka jingtip yo Chris Jesu bau try jonga. Uang ye kata. Bangan itu yo try, bangan yo try. Nga bandu no iki aka baro. Ya kata ki jingkai jong ki nyam ki rukam nga bandu no. Ya kata ka jing sngoshit ham nam tau blay. Ya kata ki aka jong ka nyam ong ha bandu no. Namar mdai shu tang ha ka bakan jado menta. Kam dai shu tang ha ka jinglong riu nyam. Na ka jinglong syakri nyam. Henrei menta ngangam syakri shu tang ha ka nyam henrei ngadai. Ubreu ubalakela. Ubreu itu sendan. Yau terai. Ngam dai shu riu nyam ngadai ureu blay. Ban long riu blay hap du no aka jong ka nyam. Tading tawang Hoi syaken ngalanyo iki baro bagalong ka jingdo nam ta ka jing bahakor tam namar kata ka ba pipin yo ka kam kodor banya kata ka ba pipidan ka ka ba pipidan kata kamlong i em menujor banya kata ka ba pipin yo bau tai udah Jesus Christ namar kata ka jing bahakor tam ka ka ba kam kor tam banya ka ba pipidan tadeng tal rafi di riu niam kata kamlong ka ba kodor Henry la pipi kalalong riu blai katakin kadai ka ba kam kodor bani ki baro tading ta kting jong blai gang ka jing ba kortam jong ka jing tip yo Chris Jesu bo try jonga nagabanta ju ngala do no ki bangan yo syndrome yaki knang bangan yo Chris kamot ki kita ki jing nyam kita ki jing nyam kita ki jing le nyam wong kita nganyo ka syndrome baro kana bangan yo Chris kan ta ka bumut hi lada Pikwa shisha ban long riu blai. Kadon kam ye fi fin shem badu Jesus Christ. Kum ta ken fin long riu blai uma shisha. Dei shu tang riu niam. Bat fin itu pleng. Ba kata ka niam kam dan jingmot ru em. Namar kata ka dei tang ka jingle ha ka do. Henry u Jesus dei pleng uniam. Udei u jing em. Udei ka jing ya dei. Ta deng ta habdu no e ka jing long riu niam. Ba finyo eta ka jinglong riu blai namar finyo shisha yu blai ka jing jong fi kam dei ba shubut teneng ino kam dei ba la shui kai teneng dano man bau dang long sol usyo e ka jing kai no gamaliel Henry menta uyo senan e ka jing kai na Jesus Christ tadeng ta uyo e ka jing pen pemai bat udah kelas nan na dong shadong bat ngai ngo yu blai don na pdeng jong fi de ki riu niam ru trai kwa sha ben pen kalai fi ki riu blai Pauneu belai dei lu aipan. Udai tak Jesus Christ. Udai mau ubala reveal ya lede. Udai mau kan uban salek itu ki kambaro haga jing em ke jong fi. Nganget ki khamat bagen jaman sim ke jong fi. Kin pait no. Pada baga jing shai ke jong try kan ke jing em ke jong fi finda yu i. Po pleng dan belai haga ne ke berthai. Udai tak Jesus Christ. Ngai ngo yu belai ya ke por fi la sngap. Ban nganget bu try pertamai ke jing em ke jong fi. Nganget bu try pen shai ke jing mut ke jong fi. Bang ada dua ru ma pinya shem. Ya Jesus Christ ke jing em ke jong fi. Deu niam u Jesu klam wan man pen klan niam namar deu niam. Wan man transform ya ke jing em ke jong fi. Wan man transform man pen kala ya ke jing em ban pen kala ya ke destiny ke jong fi. Ya kata ka bom jekot ke jong fi. Wan man a ya ke jing em. Ba fin yo ker hai ru ya ka. Wan man a ya ke jing sok. Wan man a ya ke jing kemen. Wan man a ya ke jing kermen ha ke jing em ke jong fi. Klamau ka jing em ke jong fi kalong ka ba artatien klamo ka jing em ke jong fi kalong ka bu shu anta ra fi dan yu jisu pitikna iki baro pitikna namar deitang ki riu blai ki batikna namar baki itho yu blai ba baki itho yu blai ki tepru ya kata ka mon ke jong blai ba dei tau trai u i ja fi ke ni ka sngi kwa man duai nam ta jong fi Duai ba ka jingka khmat ka banang ka I feel se hadu menta ka nang ka fi dang I tikin kan nyam ko kom de jong fi. Re utrai un penpet iki khmat kombo la penpet yu sol jong ka tarsos. Hadu fin ka long upol apostol. Ngani duai ka pon tai jong fi. Trai ngadap da ka jing songo ye me. Mga yo ban kren ni ka kubor ni ka singi ngasngo dan shibon ba ki breu ko trai ki ba it ya kan nyam. Ki ba syakri hakan nyam. Namar ba ki wat ye me ki it ye me trai. Nrenga nget kinam sakut sa tang ta klem da itu ya me. Klem da tip ya ke kerteng ga jong me trai.
Banganget ko kunat ya kita shisha ki ba shakri shikram ya me. Kita go try ki ba wat shisha ya me. Kin shem ong gaktin ga jom try. Ba kinom shem ya way pat u blay. Namarum dan the way pat u blay. Ba ki la ban ya shem. Ndray tay tan ma me u Jesus Christ. Banganget ko try ko mamalaya shem. Yung sol nyo katasas may shem ru try begini gikon gi jeme. Idan iba ang nego try. Ho iba it bahaya kan nyam iba shakri bahaya kan nyam. Handra ngai utrai it je fi ba. Utrai un saben pa je gi khmat jam phi. Ho pi dan gi jing thmu le se ka bas new nam ta ki wei pat le se kham tam ko bolong upol hak do ka por budang dei sol upen stam ben ya ka balang u isi ye ki kristan le se fi ru pi dei isi e kristan phim sngo hon ya ki le phim sngo tanat ya ki fi ong ne de kan nyam nang wei le ne kan nyam khla jong no renga tip ya kan ne bu trai udan ge jing thmu nam ta jong fi bu trai pen emun ben pe ye ki khmat jong fi kumbo la pen em ye ki wei kumbo la pen em yu sol jong ka tarsos pen em ya fi ru ba ba fin long utau atir jong Jesus Christ ba fin long unong playa ka gospel ba fin dio snow ba fin dio I dalaga jong ka khmat yo Jesus Christ ba gandan kata ke encounter ba gandan kata ke jinge shem ke jinge kendo dala dihi ba mdan shu mano bala ban pen sung thu ya fi mdan mano bala ban batai ya fi namar ba pia shem hi dala di kata hi kadai ka bala biang ya fi ngadwai nga ai ngo try nganget ba me pet yo ne phone ba ko ra cham try ba ngai stang ka to ni por on se shem ya me ko try ma me man ko ga ben sim kan jat no ri ba baro ken poi she ke jin kala ka ba mon ngadwai nga kar khuni ba go try ya ka ba me le ki kamba ya ka ma pen mi ngadwai go try o men pen pet wi ki khmat ki ba bon ko kan rat ki ba dang shakri ya me ha kan nyam Hakiniam ki ba per wat hakaniam kristan ro tra gide ki shulong ta hakaniam ro tra ngada dwai bakin de itu shishaya me bakin de yo mat shishaya ka ta jing e ke jong me bakin yo mat bakin de I shishaya ka ka ba me melom ba tra ga na wan shisha ka ta jing ka la ka do not ke jong ki ngada dwai ko tra mem man shisha te tra bakin brigin sakut sa ka ta jing long niam bakin long sa ki riu niam hnre me kwa ki ban long ki riu blai ngada dwai ngada ka khu ni ki kon je me way agar tengah jong Jesus Christ unang penem amen amen trawi je fi bang ngai unang pentamai ge ji im ge jong fi finish shem yo Jesus try ngku amen